Paralok Nongpoh, phi jynjar um ha ïing, ha dukan, ne ha jaka trei jong phi, phone sha Garo Water Supply. Ngin pynpoi ka um kaba khuid, kaba bang bad kaba shngiam. Phone ha u number 9366668118 lane 8787400673. Phone se phi, pynpoi ba i. Ha jing phi ma, dukan phi ma, jaka trei phi ma, pynpoi beit i se. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbish laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 88372726. Ha ki jingïaid lynti jong ka jingwan poi ki balang Khristan bad ka jingseng ïa ki balang shnong ha kiba bun tylli ki shnong ha Ri Khasi bad Jaiñtia, ka la ïaid ryngkat ryngkat bad ka jingbuh jingkheiñ jong ki nongïalam kiba la seng la thaw ïa ki balang ha man la ki shnong. Kane ka la pynlong ïa ki nongïalam balang kiba shimti ha kine ki snem kiba mynta ban pynsuk, ban buh jingkheiñ haba wan ka snem Jubili, bad ka la long ka jingkmen jong ka balang ha Shityrlup ryngkat ka jingpyndon burom ïa kane ka snem Jubili. Na ka jingwan poi jong ka balang Katholik ha Nongpoh ha Ri Bhoi District, bad ba kane ka parish ka la nang ïoh lad ban lum ban lang ïa la ki para thaiñ ban pynwan sha ka jingngeit Khristan ha ka jinghikai jong ka jingngeit ka balang Khristan Katholik. Kawei na ki balang shnong kaba la jam sha u Mawmer ban rakhe ïa ka Jubili Ksiar lane ka Golden Jubilee mynta ka snem, ka dei ka balang Mawjong, kaba dei ka balang shnong kaba la seng naduh u snem 1975. Bad ha kane ka snem kaba mynta, kata ha u snem 2025, kane ka balang ka la ïoh ban rakhe ïa ka snem Jubili, ka jingdap kaba 50 snem jong ka balang shnong. Ha ka jingsdang jong kane ka balang shnong ha Mawjong naduh katei ka snem 1975, la sdang nyngkong da ki 21 ngut ki Khristan kiba nyngkong kiba la kut jingmut ban jied ïa kane ka balang ban pdiang ïa ka jingngeit Khristan. Ha kane ka jingrakhe ïa ka Jubili Ksiar ha Mawjong, ka balang shnong kaba hap hapoh ka parish Nongpoh ha Ri Bhoi District, la pynlong ïa shibun ki jingpynsah jingkynmaw, kum ka jingpynlong ïa ka jingpdiang communion ba nyngkong ïa ki heprit kynthei bad shynrang, ka jingleh burom ïa ki Khristan kiba nyngkong ha kane ka balang shnong, ka Mass Bakhuid kaba la pynmynta da u Archbishop ka Shillong Archdiocese, u Reverend Father Victor Lyngdoh, ha ka jingïadon lang u jong u Parish Priest ka Nongpoh Parish, u Father Peter Syiemlieh, nangta u Father Michael Makri, ki brother, ki sister, lem bad ki paidrungeit ki balang shnong kiba hap hapoh ka Nongpoh Parish bad kiwei kiwei. U Archbishop u Reverend Father Victor Lyngdoh haba ïathuh khana ha khmat u paidlang jong U Blei, u la ai ïa ka sneng ka kraw, ka kyrkhu kyrdoh, da kaba ong ba ka snem Jubili ka dei ka snem jong ka jingïatylli, ka jingïaieit bad ka jingïamap, bad ka jingsdang ban map ïa kiei kiei kiba la bakla bad sdang ïa kaba thymmai ban pynwan sha ka jingbha. Ha ka snem u syiem Usia u la ïap, nga la ïohi ïa U Trai ba u shong halor ka khet kaba kynjang bad kaba la kyntiew shajrong, bad ka shympiar jong u ka la pyndap smam ïa ka templ. Haneng jong u ki la ïeng ki seraphim, uwei pa uwei u la don hynriew tylli ki thap bniang, bad uwei u la pyrta ïa uwei pat, u la ong: Bakhuid, bakhuid, bakhuid u long U Trai ki paid, ka pyrthei baroh kawei ka dap da ka burom jong u. Te ki nongrim jong ki khyrdop ki la khynñiuh ha ka shyntur jong uta uba la pyrta, bad ïa ka ïing la pyndap da ka tdem. Hangta nga la ong: Sangsot ïa nga namar nga la ïap, naba nga long u briew uba jakhlia ki rmiang shyntur. Bad nga shong hapdeng jong u paid uba jakhlia ki rmiang shyntur. Namar ki khmat jong nga ki la ïohi ïa u Syiem U Trai ki paid. Hangta uwei na ki seraphim u la her sha nga, u la bat ha ka kti jong u. U rnga uba rhem, ïa uba la khap da ka nap na ka duwan. U la ktah da u mih ïa ka shyntur jong nga. Bad u la ong, ha khmih, une u la ktah ïa ka rmiang shyntur jong phi, kumta ïa ka jingtngit jong phi ka la weng noh. Bad ïa ka pap jong phi ka map noh. Te nga la ïohsngew ïa ka sur U Trai ka ong, ïano ngan phah, bad mano u ban leit na ka bynta jong ngi? Kumta nga la jubab, nga don hangne, to phah ha nga. Nga ïalap ïa phi ïa ka gospel, ïa kaba phi la ïoh pdeng, ha kaba phi ïeng skhem, da kaba pynlait im ïa phi. Lada phi bat skhem ïa ka, lada phi la ngeit lane lehnoh ïa ka. Naba nga la aiti pateng ha phi kum ka kongsan tam, ïa kata nga ruh nga la ïoh pdeng, ba U Khrist u la ïap na ka bynta ki pop jong ngi katkum ka jingthoh. Ba la tep ïa u bad la paw ha u Kephas, nangta ha ki 12 ngut, bad nangta u la paw ha ki 500 ngut tam ki para bangeit ha kajuh ka por. Kiba bun na kiba dang im mynta, wat lada kiba la ïap. Nangta u la paw ha u Jakob, nangta ha ki apostol baroh. Khatduh eh ïa baroh, la kum uba shu khalor u la paw ha nga ruh. Namar nga long uba rit tam na ki apostol, ubym hok, wat uba la khot ïa nga u apostol. Namar nga la beiñ ïa ka balang U Blei. Hynrei ka jingaiei U Blei nga long kumba nga long mynta. Bad ka jingaiei ïa nga kam sep ei. Pynban nga la trei kham tyngeh ban ïa uno uno na ki. Wat la ym dei ma nga, hynrei ka jingaiei U Blei kaba don bad nga. Te la dei ma nga ne ma ki, kane ka long kata kaba ngi ïalap, bad kane ka long kata kaba phi la ngeit. Kane ka ktien U Trai. Katba ki paidbah ki la ïatur sha U Jisu ban sngap ïa ka ktien U Blei, u pat u la ïeng harud ka pung Genesaret, bad u la ïohi ar tylli ki lieng harud ka pung. Hynrei ki nongtong dohkha ki la hiar noh na ki, bad ki la ïasaid ïa la ki jar. Ynda u la kiew ha kawei na kita ki lieng kaba dei ka jong u Simon, u la phah ïa u ban ïaid kham pajih na ryngkew. Te u la shong bad u la hikai ïa u paidbah na kata ka lieng. Ynda u la dep kren, u la ong ha u Simon, "Khawa sha bajylliew, bad to pynnoh ïa la ki jar ban ngat ki dohkha." U Simon u la jubab, "Ko Nonghikai, ngi la trei shitom baroh shi miet, bad ngim shym la ngat ei ei. Hynrei namar ka ktien jong me ngan pynnoh ïa ki jar." Ki la pynnoh ïa ki jar, bad la ngat shisyndon bah ki dohkha. Bad namar ba ki jar jong ki ki la jan kat, Ki la khawoit ïa ki para nongtong dohkha kiba ha kawei pat ka lieng ban wan ïarap ïa ki. Ki la wan bad ki la pyndap ïa ki lieng baroh ar haduh ba ki la sdang ban ngam. Haba u Simon Petrus u la ïohi ïa kata, u la dem khrup ha ki khohsiew jong u Jisu, u ong, "Khie noh na nga, namar nga long u nongpop, ko Trai." Namar u la lyngngoh ngaiñ bad baroh kita kiba la don lang bad u ïa ka jingbun ki dohkha kiba la ngat. Ka la long kumjuh ruh bad u Jakob bad u Ïoannis, ki khun u Sebedi, ki para nongtong dohkha jong u Simon. Te u Jisu u la ong ha u Simon, "Wat sheptieng, naduh mynta phin sa tong ïa ki briew." Bad haba ki la ring ïa la ki lieng sha ryngkew, ki la ïehnoh lut ïa kiei kiei baroh bad ki la bud ïa u Jisu. Ka Gospel jong u Trai. Ka jinglong Khristan. Bad kumba ong ïa phi, nga wan ka sien banyngkong ha kane ka shnong Mawïong, ka jingitynnad mynta jong nga te. Ngam tip phi trai shnong phi ju itynnad ne em. Peit ka jingitynnad. Sawdong sawkun, ka jingiseisoh ka mariang. Ñiad eh ban ïoh kum kane ka shnong jong phi. Phi lehse ba ju i man ka sngi la long mynleng. Hynrei ma nga i sien banyngkong te nga i jingitynnad. Khuid. Namar kata hap sumar khuid hi barabor ïa ka mariang. Peit kine khynnah ba wanrah ne syntiew shah shuh ban bet ne syntiew ha madan. Ma wat leh shuh. Ju shah shuh mynta, mem shah shuh kumno. Ka aiñ. Namar ka phi bet syntiew hap bet ba wan na ka mariang, dei plastik. Mem shah shuh. Namar balei? Ban pynitynnad ïa ka mariang jong ngi kaba itynnad bha. Te namar kata kane ka sngi ba phi rakhe ka Golden Jubilee. Kaei ka Jubilee? Ka Jubilee ka mut ka por ban tem ïa ka bom ka nakhra. Mynne ha por ba la sdang ki la tem to ki rangbah jong ngi da kata ka bom ka nakhra ban pynbna ïa ka jingsngewnguh ïa U Blei, ïa ka jingïaroh ïa U Blei, ïa ka jingai 50 snem ba la leit noh. Kata dei ka Jubilee ban put turoi. Ne mynta ngim don shuh ka turoi. Ngi shu ïa rwai, ko war lai rwai ko mynne. Ban ïaroh ïa U Blei na ka bynta ka jingai 50 snem ba la leit noh. Kaba ka Jubilee dei ka por ban sngewnguh ïa U Blei na ka bynta ka jingai ka jingngeit. Phi la ïaid 50 snem ha ka jingngeit. Sngewtynnat, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong phi. Phi la thoh hangtei, sngewtynnat bha. Shakri da ka jingngeit ha ka jingim jong phi. Nangne shakhmat ba phi la long rangbah 50 snem. Ka por ba long rangbah pura dei 50 snem. Namar kata dei ban long baroh ba khlaiñ ka jingngeit ha U Blei. Khlaiñ ka jingngeit ha U Blei. Kaba lai, ka dei ka por ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong phi iwei iwei pat. Ha ka jingïaieit, ha ka jingïatylli, ha ka jingïamap. Ka dei ka por ban ïamap noh Jubilee. Nangne shakhmat wat ju bun nud. La shah ka ram ka shah, da kano kano ka jingïabakla, map noh. Lei ong nga la map ïa phi mo, ngin sdang thymmai biang. Lada ym lah ban map noh, map mo, ngin sdang thymmai. Bad kaba saw pat, ngi ïaid shakhmat. Ngi peit shakhmat ba phi sa ap ha 10 snem ban ïoh ka Diamond Jubilee 60 snem. Te kano ka dei ka por ba kyrpang tam jong phi para Khristan baieit. Namar kata nga pynkynmaw ïa phi rangbah baieit, phi dei u khlieh jong ka ïing, kit khlieh ïa ka ïing. Ïeit ïa ka ïing, ïeit ïa ki khun, ïeit ïa ka tnga jong phi, namar phi dei u khlieh. Blei la ong ïa phi phi khlieh jong ka ïing. Ïa phi baroh ki longkmie, phi pat phi dei ka dohnud jong ka ïing. Pynthymmai ka jingïeit ïa ka ïing. Jingïeit jingïing shisem. Ban leh ïa ka mon jong U Blei kum ki khun Khristan jong ka Jubilee. Ïeit ïa ka ïing, ïa ki khun, ïeit ïa u kpa, ïeit iwei iwei pat. Ïa phi ki khun, kohnguh ïa i mei i pa jong phi ha kane ka snem Jubili, ban thymmai ka jingsngewnguh, ka jingkohnguh, ka jingsngewrit, ka jingïatreilang bad i mei i pa jong phi na ka bynta ka jingim mynsiem bad na ka bynta ka jingbha ka longbriew manbriew jong phi. Te namar kata, ha kane ka snem Jubili phi ban rai kut ban ong, ngin trei shitom, pynsngewsih ïa ka mariang, peit ka mariang, peit tynnat. Wat ju ong shuh, ngi nang sah bieit, ngi nang sah dum, eh. Te ban ong noh, ngi la dap, ngi la biang, ngin sa ïaid shakhmat ban bit ban biang ha kiei kiei baroh. Ka jingngeit, jingim mynsiem, ha ka jingdon jingem, namar balei, wat shah ban jaituh. Trei shitom, pynsngewsih ïa ka mariang, la sngewsih lypa, rep riang, namar phi dei ki nongpyndap ïa ka ri Khasi jong ngi te. Kumba hangne, thung honor u mih beit. Namar kata long kiba trei shitom, trei lang, ïa kane ka jingjaituh jaitpadeh ha kane ka snem Jubili. Phi don u nongda jong phi, u John Paul Bakhuid, uwei na ki riewkhuid ba ngeit ka pang. Uwei na ki riewkhuid ba pawnam bha. Une u riewkhuid u pop, ba ïeit ïa U Blei, ba ïeit ïa ka balang, ba ïeit ïa ka mariang, ba ïeit ïa ki kpa longkmie, ba ïeit ïa ka ïing ka sem, ba ïeit ïa ki khynnah samla, ba ïeit khynnah rit. U ong kumno une u pop ïa ki samla? Samla, u ong, lada phim ïalap ïa U Jisu, phi dei ki samla kiba pang. Lada phi ïalap ïa U Jisu, phi dei ki samla kiba jyrngam ka jingim. Namar kata, nongda jong phi u hikai ïa phi ban long kiba khlaiñ ka jingngeit, ban ïalap ïa U Jisu ha ka jingim jong phi man la ka sngi. Phi ïohsngew ka ktien U Blei kaba sngewtynnat ha kane ka sngi. Ka dei shaphang ka jingkhot jong U Blei. Ha ka jingkhot jong U Blei, baroh lai tylli jingpule kren ha ngi shaphang ka jingkhot jong U Blei. Ha kane ka jingkhot jong U Blei kynmaw kine ki lai tylli ki E mo. E da phareng. Nyngkong enslavement, empowerment, bad establishment. Peit na ka jingim jong prophet Isaiah, haba shuwa ban khot U Blei, kynduh ïa uta u syiem Ahaz, u la khlad noh. Nangta ma u u leit shong ha ka temple, ïohi pynban, ïohi paw ïa U Blei, ïa U Trai Jisu. Khraw ka khet jong u. Hangto ïohi man ki angel ki rwai ïaroh ïa u, bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai. Nangta pat ïohi ïa lade u long ba pop. U ong nga dei u briew ba jakhlia ka shyntur. Nga kren beiñ barabor, shyntur jong nga ba kynriang, ba kren beiñ lai pynjait. Hynrei hamar kata ka por hi, ïohi pynban uwei na kita ki angel seraphim la wanrah da u rnga bad thang noh ïa ka ktien jong u khyndiat bad pynïatok ïa ka shyntur. Bad ka sur ka ong, phi la khuid mynta. Bad U Blei u pynkhuid ïa ngi hapdeng ka jinglong nongpop, enslavement, ngi shu long nongpop barabor. Hynrei U Blei haba u khot, u pynkhuid kein. U la pynkhuid ïa u prophet Isaiah na ka pop jong u. Nangta u ong biang sa shisien, ïano ngan phah mynta? U prophet Isaiah sngewdon u ong, Trai, nga kloi ban leit, ban leh ïa ka mon jong me. Bad u la kohnguh. Ynda u la kohnguh, U Blei la pynkup bor ïa u, empowerment. Ynda la pynai bor ïa u, u la establish, establishment ïa ka hima jong U Blei. U la long u briew thymmai, u briew ba shai, u leh ïa ka mon jong U Blei. Na ka jinglong nongpop sha ka jinglong bahok. Balei? Namar U Trai u la pynkhuid ïa u bad u la leh ïa ka mon jong U Blei. Uwei na ki prophet bakhraw jutang barim, prophet Isaiah. Hadien ba U Blei u la pynkhuid ïa ka pop jong u, u la leh ïa ka mon jong U Blei. Bad ynda u la leh ïa ka mon jong U Blei, ka jingthrang jong u ka long barabor ban ym phai dien shuh sha ka pop, ban ïaid shakhmat ban leh ïa ka mon jong U Blei. Kane ngi ïoh jinghikai na u prophet Isaiah ngi ruh. Lehse 50 snem mynshuwa phim long hi ruh Khristan. Phi la im ha ka jinglong barim, mynta pat phi la im ha ka jingim bathymmai. Jingim jong Khristan. Hooid, Jisu u la ong kumba ong phi mynne, um shym la wan ban pynduh pyndam, ban pynjanai. Ban pynjanai ïa ka jingim jong ngi. Hooid, phi baroh ym dei re ba janai lypa, eh. Ngi long kiba tlot kiba swai. Hynrei ha ka jingngeit U Blei, U Blei u pynkhuid, u pynjanai, u pynthymmai ïa ka jingim jong phi iwei pa iwei. Ai ba kane ka Jubilee jong phi kan ïalam ïa phi sha ka jingpynthymmai ïa ka jingngeit jong phi. Wat ju artatien shuh. Nangne shakhmat phin ong nga la ngeit ha U Trai. Ka ïing ka sem jong nga kan shakri tang ïa U Trai. To ngin peit ka jingpyndep ar. Shithi Paulus bakhuid sha ki nong Korinth. Ka jingkhot jong U Blei ïa u Paulus. Uei u Paulus? Phi baroh phi tip bha, u dei u nongpop bakhraw. Kwah ban pynïap ïa ki Khristan. Ki Kam jong ki Apostol lynnong 9 ka batai ïa ngi, u la leit ha Damaskus ban leh kumno, ban pynstop ïa ki Khristan, ban pynduh ïa ki Khristan, ban pynïap ïa ki. Hynrei ha lynti Damaskus U Blei u la khot ïa u. Jisu u la khot ïa u, u ong kumno? Ko Saul, Saulus, Saulus, shano me leit? Me leit ban pynstop beiñ ïa nga. Hangta u la ïohi kata ka jinglong mraw ha ka pop jong u ban pynïap ïa ki Khristan. La jia aïu? Hangta u la ong, ko Trai, ngan leh kumno? Jisu u ong, kylla kaba mut. La pynmatlah ïa u da kata ka jingshai na bneng. Lai sngi u la matlah. Hynrei kata ka jingmatlah jong u, u la puson, u la im thymmai, u la im ha ka jingshai. U la leit sha Ananias, la pynbaptis ïa u, u la leit long uta u apostol ba shitrhem, u Paulus. Ynda u la long briew ba thymmai, U Blei u la ai bor ïa u, empowerment. Ynda la ai bor ïa u, la jia aïu ïa u Paulus? U la ong, ngan long u nongïalap ïa ki Jentil baroh. Ka jingthrang jong u Paulus ka long, ngan ïalap ïa u Jisu ha ki Jentil kiba pat ngeit ha U Blei. Bad u la leh, u la mad jingeh, u la shah set patok, u shah leit them maw, u la shah bom, u la shah tied, u la shah thep ha patok. Hynrei kam leh lei ïa u. La shah bret ha duriaw. Nangta u la ong ha kawei ka por, mano pat ban pynïakhlad ïa nga na U Blei? Ym don mano mano ruh. Lada U Blei u ïeit ïa nga, nga ruh ïeit ïa U Blei, ym don ba lah ban pynïakhlad ïa nga na ka jingïeit U Trai. Na ka jinglong nongpop sha ka jinglong pynkup bor, sha ka jingpynthymmai, establishment ïa ka hima jong U Blei. Kane ruh ïoh jinghikai na ka jingim jong u Paulus. Ma ngi ruh, ym don uwei ruh ba la janai hangne. Ym don kpa ba janai, ym don kmie ba janai, ym don khun samla ba janai, ym don lyngdoh ba janai, ym don sister ba janai. Hynrei U Blei u khot, u la pynjanai ïa ngi baroh. Jingpule ba lai sngewtynnat ha Gospel jong u Lukas. Jia aïu? Ka jingkhot ïa u Petros. Katba u Jisu u la ïalap hapoh Galilea, ha ka pung Galilea, ka pung kaba itynnad bha. Hangto bun ki paidbah ki la ïabud ïa u. Nangta u la bun palat ki paidbah, u la kiew ha kawei ka lieng. Ynda la kiew ha kata ka lieng kaba la shongthait, namar ka la dep trei ba sha shimiet. Nangta ynda la dep pynkhuid kata ka lieng, ki mut ban shongthait noh. Hangto u Jisu u ïohi ïa ka lieng jong u Petros. U ong, Petros, Simon Petros, pynnoh sha kaba kham jylliew. Hynrei u Petros u la trei baroh shi miet. U Petros dei uwei, uta u dei u nong expert ban khwai dohkha. Ym dei kum ma nga ma phi bym nang ban khwai ei. U Petros dei u nongkhwai dohkha ba la trei baroh shi miet khlem ngat ei ei ruh em. Hynrei u ong, ko Trai, tang namar me la ong pynnoh shapoh kaba kham jylliew, la bret biang ïa ka jar jong u shapoh ka wah, hapoh ka pung, hapoh duriaw. Jia aïu? Tang 5 minit, kata ka jar jong u ka la dap da ki dohkha. 153 tylli dohkha ba heh ba heh. La jan pra kata ka jar jong u, ka lieng ruh ka la dap. Hangto u Petros u la wan sha u Jisu, u ong kumno, Trai, phet noh na nga, nga long nongpop. Hangne kein u Petros u ïohi lade u nongpop bakhraw. Hynrei u Jisu u khlem pynrem. U ong kumno, wat tieng Petros, ngan pynlong ïa phi u nongtong briew nangne shakhmat. Bad u la leh ïa kata. Na ka jinglong tong dohkha sha ka jinglong tong briew. U Blei u la jied ïa u, u la pynkup bor ïa u, u la ai bor ïa u. Na ka jingbym ngat dohkha ei ei ha ka jingngat dohkha shibun. Kane ka hikai ïa ngi para Khristan baieit, khlem U Blei ngim long ei ei ruh em. Ka jinglong Khristan jong ngi khlem U Blei ka long kaba lehnohei. Ka jingngeit jong ngi baroh hangne khlem U Blei ka long lehnohei ka jingim jong ngi. Kino kino ki jingtrei jingktah jong phi khlem U Blei ka long lehnohei. Ka jingim jong phi man la ka sngi khlem U Blei ka long lehnohei. Ka jingrwai jong phi choir khlem U Blei long lehnohei. Ka jingtrei jingktah jong phi khlem U Blei kan ym seisoh kane ka lum ka wah. Shuwa ban bet symbai da duwai U Blei ko Blei, nongpyndap pynbiang kyrkhu kyrdoh keiñ. Ka jingim Khristan jong ngi ruh khlem U Blei ngin sah kumjuh shi kumjuh. Namar kata ka jingdap 50 snem jong phi, phi sa ong ïa lade, ngi hap ban pynthymmai ïa lade. Ban long discipline, ban bat ïa ka por, ban long ryntih, ban kohnguh, ban duwai, ban sharai, ban pule ktien U Blei, ban im ïa ka jingngeit Khristan kaba man la ka sngi ha ka jingim jong ngi. Ko para Khristan baieit jong kane ka balang shnong Mawïong. Nga sngewkmen, nga hun jrut ban ïohi kane ka shnong, ïa ka ïingmane jong phi, ïa phi ki para bangeit, ïa long kpa, ïa long kmie, ki khun samla, ki narit, to U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Namar kata pynthymmai ïa lade ha ka jingim jong phi. Buh ïa U Blei hapdeng duh ka jingim jong phi nangne shakhmat. Jingduwai, pule ktien U Blei, jingim ba man la ka sngi. Kaba ar, trei shitom, la khot ïa ngi ban trei shitom. Ym don ka jingim kaba suk khlem trei shitom, phin ym ïoh ei ei ruh em. Wat ju ong noh ngi duk palat, pynduh noh ba ong ngim duk. Pynduh noh ba ong kam seisoh. Em, ba ngim pat trei, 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 phi sa dap sa biang, phi sa kylla riewspah. Baroh baroh ki phet sha Bhoi mynta. Balei? Ka seisoh. Mo, Jakhong la tyrkhong namar la tih dewïong. Shapoh West Khasi Hills tyrkhong bha, la pom lut ki dieng. Sa tang ha Bhoi kaba long seisoh. Phi ki nong Bhoi pat phim tip ei ei ruh em. Namar balei phim pat trei shitom? Wat long blem blem, long shitrhem, aiti ha U Blei, trei shitom ïa ka jingim jong phi, khnang ba phin pynthymmai ha kane ka snem Jubili jong phi. Ai khublei ïa ki ïing ki sem, ïa phi baroh iwei pa iwei. To Jisu un pynkylla dur ïa phi, ba phin ïaid shakhmat ka jingim jong phi. Kaba lai pat, ïeit iwei iwei pat. Ryngkat bad ka jingïeit iwei iwei pat, pynduh ka mynsiem bishni, bihuiñ, lorni, trai sniew, ka jinglong kaba pynïapait ïapra ka jaitbynriew jong ngi. Wanrah ka mynsiem ïatylli, ïaieit, ïabha ïamiah, baroh kawei ka shnong, baroh kawei ka thaiñ. Ai khublei ïa baroh phi ba la wan mynta ka sngi, khlem kylleng kane ka parish Nongpoh. U Blei Kynrad kyrkhu ïa phi. Ai ba u John Paul Bakhuid un ïasaid ïa phi, ban ïeit U Blei, ban ïeit iwei pat. Ai ba ka Maria kan ïasaid na ka bynta jong phi, ba phin ïai long barabor kiba trei shitom, kiba ïeit ïa U Blei, kiba ïeit ïa ka balang, kiba ïeit iwei iwei pat. Nga kyrkhu kyrdoh ïa phi, kular ban duwai kyrpang ïa phi baroh. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi, phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 873196173.